Ki parlok prajor baro lada pisngau ma pidon kam yo trai ha gajing im jong pi utrai udang khot ya pi udang yang ha gajing khang menta udang tiet ya gajing khang gadot not gajong pi lano ba pin pli ba u nyo ban rung shapo bon yo ban ya khawai bat pi lada pi pdeng yu kan no ka long gajing kemen kten gajong blai ka ong na gajing pan pau ka no ba lai ka khot ka ba ar pau ka ong gom ni ha khami nga yang ha gajing khang bat nga tiet lada no no ru yo sngo ya ka ktin jong a bat on pli ya kata gajing khang ngan wan rung hapo ha ban ngan ya khawai miet lem bat ban ma lem bat nga kten ge jong blai amen kten ge jong blai ko ong la dau no no ru ba yo sngo kten ge jong a bat ba yo ba pli ka ge jing khang ga do not ngan wan rung shapo ne khawai miet lem bat ong kten ge jong blai la da pi don kam yo trai pedang no yo menta udang yai ap udang yai khat ya pi udang yai tet ge ta ga do not ge jong pi ba pin pli no ya ka ge jing khang wan nam ong mangan pedang la shai wan nam ong mangan pedang la shai kten ge jong blai ni ki problem la da pi pet kal nong ba ar pnyo to kren